Ka baya day ber kajing wan jong pi hang ne han ston ta sngi ka jing jong pi ka response jong ki paitbah ka baya day ber ka parti jong pi to ai be de ko ngi pi na mo ko bo por tingi do kan lang ni mui president jong ka West Khasi Hills district ba was dan tai dan ba debate karsen ba albet we bede ru in charge jong kan dengan district we long lu senior vice president jong ka BJP mo tiga jengwan ngi jungi sini gede bangi kwa ban pe sialong galung jengman jong ka party ko mo ngi I mentang singi ngi I bo bod ba I nong elam ne ki nong bod nong te bod nong elam kilawan ban peneso ledi sya ka BJP bat bod ma ki leaders mo tiga pet I ba ka BJP don ga jeng ki paitbah ki pedang ki BJP hang ni po West Khasi Hills tingin na yo panyakan bod li ki meeting ki bedai na ki constituency pair ki bahab po ka West Khasi Hills district thì các công cái chuyện UI cái chuyện ý các công cái chuyện xem cái chuyện ý cái UI và quát cái bốn hàng cái này dia dulu thì mà qua mình apply ticket na cái BJP thì cái long của cái machine but là cái I cũng đi cái công long cái công man trong cái BJP của West Khasi Hills im artitin bằng đôi khi cái way artin này likely cái seats là cái yo yo candidate của biang đang cái betul penilaian cái seng BJP cái jing job kalau lupa te hato ha baya day ber kilai teliki konstitusi West Khasi Hills pi la yak don em kanu ka rai ban peniang kertong berlai teli pi bagi mentang 4 ekran ya ka jing ban ai kanu ka rai dan benda ban ai ka tiket nomor bobot bahagi nomor bayar tiket si ka rai hi da Central Election Committee ka badai hi da po ka Central mo jong National Party ti kata hi tangin khot ka application mungkin persiang lu ban keluar no dan benda ban announce dan ban declare ya tiket hapo ka statement ya ka jungi unju hapo ka West Khasi Hills te ha baya day ber ka jing lap jing snow jong pi ha ka baya day ber ka election ka ban long ha unus na ban wan hapo ka jalahi baro ka way hadu kanu try pi expect ban job ki kertong na ka parti jong pi pingidon ka potential jungi ka piang ha ada pipet hapo ka West Khasi Hills, pipet sa Riboy, pipet sa Jendale, pipet sa Garo Hills. La kumno ru ngin classmate ya ka double digit. Ka BJP kan job hang ni ka election yung arpu pula. But ngingit ru bagi namdan gino ru ki political party ki bala form ya government kam dan bijingerap naga BJP.